Katkum ka jingring dur ki pajba ban ne ka step ka arpu arteri ku jemang arajar penriu kabala yo jing tip bakaladan ke jing pakhang da katrok pause om shan akmat upajba bohar hi katrok kala ing da ka jing thang ka chungki kani katrok kabala penyeng kenriang ban shim ya ka jaka ban khang sbang ban om laj ya chu ha ka tei ka benta ha ka bala kenno bala le ya kani da ki briu ki badan benta ban kershan ya ka jing klong mausun da ki briu jong ka shri cement limited long bahadin ka jing thang ya katrok ki don pat ki kato kani ki briu ki bapahara ki bala kena bakila siat da kata jeri na jerong ulum ya kita ki briu ki ba persya kani ka jing yakhi ka bala ne da kita yo bakala dan ru ka jing yakhi ha ka baki ba persya bat ki ba kersyan kila lemmu ha plau bat habar jong ka plau jong ka office jong deputy commissioner bat ki bala sya bom syatit na phang da ki bor pulit nin kasngi bat ne pade kasngi ha padeng ka public hearing ka bala pelong ha ulum siman ilaka nongkli hang ne ru kala don ka huri hura ha ka baki briu ki ba persya kila pensange be mar dor ya ka te ka public hearing tad hadu bala shim ya karai ban pensange no ya ka hadu ban dapat menapat da kumui hang ne la ban kedau baka jing ya le kala don pen ban parari ha ka baki lalap mid ban ya kawang mau ne siat jeri para maki kat ba ha ba phai pat syaki briu jong ka shri cement limited kila ap thap hi kliau kumno ban yo ban pentre ban klong mau shun na kani kari ka chungi hatu ka don hok yo pai ba ban kershan ne ban om kershan ya ka ne ngi i ap hi kinong pej ban nong snap ka e ka bom dei bat ka e ka badei Patu ơi, phải tao mua bên ơi. Phải cậu mua không? Patu ơi. Hấp tiếng ấy, patu. Con rồi, hấp tiếng rồi.